Ka MS datori kasi futsal kawadra syapi kijai jingbam tenrai ukasi ki babunjai bun rukom nadu kijai jur per ki do babunjai ki umso na kiso balatung hi hakper ki babunjai bun rukom ki do bat kiwe lada bikwa ban mat ki jingbam tenrai naga MS datori pilaban phone ne WhatsApp shangi haw number pra nyau lai na tundai lai nyau kene dukan gede kepadan harut keserupa National Highway 6 ha umso nong krai Ribui district ki jingkiu jong ki balayap na ki jing terbom jong ka Israel ha Lebenon ha kana gatma hapo jong kana gatayo kala kiu shakuma arspa kanyo ngutam katkum ka Ministry of Public Health jong kari Lebenon kat ba ki jing terbom thamai kala panjloria ki benta ba per hapo jong kana kari kana kalong shi benta jong thma ka bajur ha ka Middle East hapdeng ka United States Israel bat ka Iran Shusuk ki kubor kila ong ba palat news pak ne prangut kila mensau bat kumba knai pesan Hajar ngut ki breu kila hapan petchnong namar katma ong katnat ka koi kya jong ka Lebenon henin ka sito ding jong ka ne katayo layaturu ba hakawei ka jingter bom kala jia ha ka shnong doris ha ka thain mi ngi jong ka Lebenon ka jingter bom ru kala jia ha dahiye ka thain shati jong ka Beirut ka badai ka jaka ka basyong bun ba ha ki breu ka Israel kalap tengru ban terbom ha ki thain shati jong ka Lebenon kentop ya kanong ba sidan ha ka basan ngut ki breu kala yap ban nyongut kala mensau katkum katnat ka koy kya jong kari Lebenon kiling suing tma Israel kala ya ling baru ha kisnong taire bat bin jibil ka kenhuna sebola kala kentu kinong snong Israel ki basang hai kaput bakin mi no hadin baka Israel kala berngam ya ki breu ha ka thain shati jong ka Beirut bakin mi no na ki jingisam ki jongki ki breu ba pet snong kala bun ba ha Beirut berbut ki jingisam kala syasa ha kirut surok barwat ha kirut duriau ru